pelaj pajbak ka Hamas ya ka video pensepriang kaba peni ya unong syarabor jong ka US Israel u Edan Alexander ka Hamas ka janmit jong ka susajan kala peni ya ka video kaba pensepriang kubor kaba peni ya kidak jong ka jingim jong u sipai ba syarabor u Edan Alexander kat baki jiu kidang jalum lang ha Israel bat hakeleng ka perthei ban rakhe ya ka sipas kha bat ka phang pedeng jong ka jing lai loi ka video ka bajrong lai minit kam syam labu terik wadla u Alexander u penpau ba ulai syasat hadu sanspa san puwesi ka ba peni ba laring ya ka dangsyen u Alexander udai u nong syong chnong jong ka US u barang don arpuwes nem ka karta udai u sipai ba marwe u baladon hajan gasatre haka step jong ka nyeutrik Oktober arajar arpulai hakabau ulai syara merau hakin leno Hamas rengkat bati arspa san pungut ki wepat ki nong syara bo ka Hamas kala penyap ya palat khat arspa ngut ki briu ki ba khambun ki dei ki rupaj ba hakate ka jingjar ma ka bala peni ya ka thma ka ba dang yai peteng baki sipai ka Israel kila yakun persya ya ka Hamas haka sastre ka dei ka video ka baar baka Hamas kala peni syapang u Alexander haun November ka Hamas kala peni ya ka video ka ningkong jong uti usipai bala syarabor ka Hamas kala peni mensua ya ki video ki bakum kini jong ki nong syarabor ki bakaba haka ka baka Israel ka ong baka dekat ma ka basnosi haka jingmut jing perkha ka longying jong u Alexander kala kerpat ya ki lat pathai kubor jong ka ri Israel bakim dei ban sam ya ka video ka batmai Henry kila aibor ban penmi ya kadur ke badang sakur kat bangi dang sedang ya ka janmit syuti ha USA ka longying jungi ha Israel kadang penkre ban syong saudong ha ka mij sadar ong ki bahaying hasem jong u Alexander ha ka kerwo bala pelaj da ka kenhun jong ki longying ki bala syarabor bat ki bala jarngai u edan jungi u sipai marwei u bala wan buhai snong sya Israel bat rung ha Golani Brigade ban yada ya kari bat ki nong syong snong jongka udang syabat merau haka Hamas